Nakamta kita gi perlok barok kiba at ya kabang akau tekini ki benta kiba kongsan phimdai ban bakla dengan pencai phi kendiat phang kabang akau ngan pi artat ye phi yakini ki benta kiba phimdai ban bakla mo pej ba phimdai ban bakla te haswa batang ka video te ngas ngaban priang sbahai phi man kapor phi ai Christian phi ai support nga hawa jual kata ngatrai ngal akum muslim mo ban upload video lain ban hikai nomor ba ting lubang jing bun kam mo ngam lap ban sna video te ting bun kam le seban upload ha Facebook ru ting bun kam te hakane ga YouTube ru ting bun kam te ngala akum muslim te ngis kam phnya ap hi gi kai jonga te ko ban kai phi phang kata ka bang ong ba phimdai ban bakla la da phi ade ka wa kau namar ba ikini ki banta ngan sai kai phi phimdai ban bakla khamtam ba phimdai ban bakla mo namar ba ting don sibun ki bakla keba kongsan tam kebut ba kadon kawai keba kongsan tam ban at ye keba kau keba phimdai ban bakla te kata kemut ba shwa ban at phi keba kau phya ban pej ba shwa phya ban da long phi da phila tip te amdang kam ban pej ba rei kolong kadau keba krau ba te la da phi bakla kemut kalong te kalong tamba yo le se la da phi ko ban pen klab yang kadang sim jeng e ba ka slam mo la te la tang ba ka sim por ba te mentang ya le nyoda ka ngasupni phi da ka screenshot mo ha kana ka video te phila ban pej hang ne namar ba kane pej phi hang ne mo ting ngai ba ki don sibun ki perlok ki kli nga ting hang ne mo te phila pej kumba phi hang ne mo ting ki kli nomor balai kimda suthu bah thrai mo te kadau kimda suthu bah eita nga e kata nga bang hapan pendap mo te phi hang ne city hang ne ka city mut ba baro ngitip mo badai babon te gi dadai ka Shillong mo ngi hap anai ka Shillong te kanong ba te hang ne state pade phihap na ka e ka state mo te phihap anai na ka e ka state mo ting kibadai na Meghalaya phihap ai na Meghalaya kibadai na kiwe ki state phihap ai na ka state lanjang te kibahap Meghalaya te phihap ai Meghalaya te hang ne rei kada ka code mo phi e hang ne postal code te hang ne postal code ku mut ba phihap pendap ya ukut ubadai na ka district ka jongphi ting se lara ainuksa le se kumna mokorwat te hapan pendap jong mokorwat na ston hapan pendap jong ston te le se ladangi hap na mosanram hapan pendap na mosanram te ting ladangi hap kana ka district jong phi hapan pendap ikut jong district jong phi te kana ka Henry kana ka state te kumbang on phi ba lada phya Meghalaya phya ban ai Meghalaya mo te la phihap Assam te phihap anai Assam te kene ka postal code te phihap ban aida code jong ka district jong phi mo te hang ne pade phone number phi hang ne phone number phone de ba tho hang ne phone phihap ban badap ye phone number ka jong phi te ting le se kum kino kini ki bentat le se aiduksa le se ku lada ka pha se kum kapisa ting ka shajwan message ting mo te anrai ka ba kha shajwan ki pisa ba phio kana ha ka sibanai te pe pade ka ne ka email hang ne mo email ka mut ba ka ne ka email hang ne ka mut ba lada phi pendap da ka gmail phya ban ai ka gmail haswa ba ka transfer ka pisa sa ka bang jong phi te ka mut ba ha ka ka gmail ka ba phi ai hang ne kala poi lupa sa ka gmail ka jong phi ka ne ka message kata bana le se ainuk sa manta bana le se $6 lane lada kam dap lane $10 lane $100 kala sen sya ka pe au ka pi mo phi te tagrau phi lada phi pe ba ka gmail ka jong phi phila itu lupa ba kala depsen lupa ya ka payment ka jong phi ha ka gmail lada katno phila poi te lada phila dap $100 sejorong te kan sa sen phi sya ka ba ka te phin i pade hang ne permanent account number pan mo permanent account number pan
แต่แฮงในหมดเพียปันดับยากับปันกัดก็จงพีมากับปันกัดแต่ติงๆหังในki bun hi ki bru ki ba pakla mar balai te hang ne ki ai ting ki pendap ya kene ki ong ba kamlong kamlong re ban ai next te ka feel back mar balai ba kidon ki ba pendap hang ne re ki la but ki dembar baro na rong sedong tamba ki klem ai dak kraw habdon kam man ai dak kraw ma te hang ne habdon kam man ai dak kraw namar ngai ba kidon hai ki bawan sen nga katok kan mo kidon ki bawan sen nga ki sen ki pendap da dakret tak daw te kamlong re te phia ba ai dak kraw ma but bi thik kumba ka tho ak to ka pan kat ki jong phi te namar ka to ka pan kat ki phi ki la tho dak kraw phia ban but bet ma te sa kana ka wei te kana ka wei ra ma kana hang ne location of your service are will be physically perform ma te hang ne kana hang ne phi namar ka don ka wei ka video ka ba tip kle kum no ma khlam yo bu kana ka ji kai te he ho je ta wei ka bang te ngala dan ni ka bang ji kai te kana hang ne phi ban tik be ka ban kong mo 0% of service hang ne ma ban kong ten rai ngini lai pedesa asya ne ka wei ka kana ka wei ka ba kong santam na ka banta kana ka bang ka baro telamba kane kemut ba kedai kane ke ba lada phi ai biang kemut kala biang lada phim ai bakla hang ne kemut phiap don kam bet ban chen tama ka simpor phi lana ba phin long nama ka simpor ba phiap ban report sen report cha ka pe au te enda phila de sen report cha pe au phiap ban biang kar kum thai ai ma te nakta da kala biang te kan sa automatic kan sa ai ka company tama ka simpor takdang phi shwa ba phin adi ka ba kau pet ba shwa namar kane ka banta ka ba kong santam na kamta kane ka bang kau bar ka wei na kamta kane ka pi au ka jong phi ka ba set up mo na kamta kane ka bang kau ka ba menta ka ba phi set up bar ka wei kane ka dai ka daw ka ba kong santam bat ka ba krapang tam na kamta ka jong phi ka ba ka mai pisa na Facebook te kane hang ne phi ing ne enter your business info mo te hang ne mo ka business type mo kane ka country te kane ka country ro phi ha ban pe ba mo ai India te nak ta hang ne phi mo hang ne business type hang ne phi ha ban ai hang ne individual ne sole proprietor la ne individual te kala hang ne kala kane ka individual ka hoi ting menchwa ting ka kerkum sedap te kibun hai kerkom sedap kilong tamba ka ba piang ba phi ha ban ai be hang ne individual mo kane ke individual ko mut ba phi ha ban phim dai ban bakla phi ban pek ba chwa ba phin adi ka ba kau te kane ka ba kong santam na kamta kane ka pe au jong phi kane ke individual hang ne mo te kane ke individual ko mut ba la phi bakla ka kamlong kumba nga hikai phi ha to ka video ka ba phi sa ka ba kau te kamlong mo ka affair khandiat te kamlong ka ju kum ka to ka ba nga hikai phi na ka to ka video ba hikai phang ka ba kau te rei la phi ai kum ka ne ka individual te phinom sim jinge ban sa ka ba kau phinom sim jinge ban rese hakino kiliang nambar ba ngala da hikai phi te la phi bakla ban ai ne kumut kala affair te kadang ki bentah ki la affair te la da lese nga khlam hikai phang kanai pade mo te lese phila khamsim jinge te takdau pej ba hang ne ai be kanai ke individual khnang ba kan khamsu ke phi bat sadam ka ba kau bat khnang ba kanam bun kam shu phi arsin lasin ba phin at biang ya ka ba kau te tak kanai ngan putkut no ka video ngi scam philosophy chai lengba kanai ka video ngi scam philosophy chai phin clear bat phim dei ban bakala te tak kanai khabris bun ngan sai sempat sa ka bai pat de ka video